Khublei ïa phi ki paralok bad ki para bangeit ba ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam ka jong ngi mynta ka sngi Khasi. Nyngkong ba khadduh jong u bnai ba phra. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha kine ki phra bnai, ong noh kumta namar tang kato ka sngi la kut u bnai ba phra. Khublei ïa phi, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, nga duwai na bynta jong phi, pynkoit pynkhiah, pynbit pynbiang bad kane ka jingsdang jong ka taïew ka wanrah ïa phi ka jingkyrkhu da ka jingpdiang jong phi, da ka jingshim bynta jong phi ha kane ka jinghikai niam jong ngi. Te namar kata, te ha kane ka por to ngi bud da ka jingduwai, khnang ba U Blei un hikai ïa ngi, U Blei u don ryngkat bad ngi ha kane ka kam khuid kam kyntang ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, khublei shibun mynta kane ka step sha nyngkong jong ka taïew. Ka kam ba nyngkong ba ngi leh ha kane ka step ka long Blei ha kane ka por, ka dei ka jinghikai niam jong ngi. Te kyrpad me Blei, hikai ïa ngi ha kane ka jinghikai niam. Don ryngkat bad ngi naduh kane ka jinghikai niam jong ngi haduh ba kut kane ka sngi bad shilynter jong kane ka taïew. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba sngap, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba peit ïa kane ka jinghikai niam jong ngi. Kyrkhu ïa nga, ma U Blei men ïarap shuh shuh, men ïarap shuh shuh ïa nga ban ai kane ka jinghikai niam. Ngi pan ïa kane da me ba im bad ba synshar junom la junom. Hadien ka jingduwai to ngin pule ka ktien jong U Blei kaba long barabor ka nongrim jong ka jinghikai jong ngi, ngi hikai halor ka ktien jong U Blei. Mynta ka step nga kwah ban shim ka jingpule na ka shithi u Jakob, lynnong kaba 2, 14, 15. Kaba ong kumne, sngewbha to ngin ïa sngap. Ko para bangeit, kan myntoi aïu ïa u briew lada u don ka jingngeit hynrei um don pat ki kam? Hato ka jingngeit ka lah mo ban pynim ïa u? Lada u para ne ka para ki lyngkhuid bad kim don ka jingbam kaba man la ka sngi, bad phi pat phi ong ha ki, khublei, kitbok kitrwiang, pynsyaid ïa lade bad bam ha ban da kdang, hynrei phim ai kaba ki donkam ka met jong ki, ka jingbha aïu kata? Kumjuh ka jingngeit da lade, lada kam don ki kam, ka long kaba ïap. Ka ktien jong U Trai. Jingsngewnguh ïa U Blei. Para bangeit bad paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam halor kato ka jingpule kaba nga la pule ïa phi mynta. Jakob u kren shaphang kawei kaba donkam tam. Ka jingngeit khlem ki kam ka long kaba ïap. Kam ai jingim ïa u briew lada u shu ngeit, lada um leh ki kam babha. Te ryngkat bad kine kiba u Jakob u ong, nga kwah ban ong ban buh sa kawei. Ka jingngeit khlem ki kam jingriewblei ha ka jingim kam don jingmut. Ka jingtlot ka jingngeit jong ngi namar kim don ki kam jingriewblei ha ka jingim jong ngi. Kam jingriewblei. Ba nyngkong u Jakob u ong ki kam babha, ki kam ba ngi leh. Te nga pynwan ïa ka kijuh hi, te kaba ong ki kam jingriewblei. Kiei kita ki kam jingriewblei? Kaba mut kaba ïadei katkum ka jinghikai ka niam, ba ïadei bad ka jingim ka niam, ba ïadei bad ka jingim mynsiem, ki kam jingriewblei. Lada ngi peit, nga tharai ha baroh ki niam jong ka pyrthei ki don ki hikai shaphang ka jingngeit. Bad nga ki hikai ruh shaphang ki kam jingriewblei ba pynheh pynsan ïa kata ka jingngeit kaba ngi don, kaba ki don. Ka jingngeit hi da lade khlem don kita ki kam babha, ba khlem don ki kam jingriewblei kiban ïalam ïa ngi ban poi sha kata jingngeit ba pura. Kumba ong Jakob mynta, kim don jingmut. Te namar kata, ka jingkylli kaba nyngkong, kiei mo kita ki kam jingriewblei kiban ïarap ïa ka jingngeit jong ngi ban san ban heh ha ka jingim jong ngi? Kaba suk ban batai, nga batai kumne. Ki kam jingriewblei ka mut ki kam babha kiba ngi leh ban ai jingmyntoi, ban ai jingim, ban pynheh pynsan ïa ka jingngeit jong ngi. Ki kam babha. Kaba mut ki kam babha kiba ngi leh da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingriewblei, da ka jingmut ba kane ka jingleh jong nga kan pynbha ïa ka jingngeit jong nga, kan pynheh ïa ka jingngeit jong nga, kan pynsngewthied ïa ka jingngeit jong nga. Kita ki dei ki kam jingriewblei. Bad kumba nga ong mynta, ki niam jong ngi baroh ha ki kynhun bapher bapher ki don kine ki kam jingriewblei kiba kyrshan ïa ka jingngeit jong ngi. Tang ka jingngeit lade, kumba kren u Jakob mynta, u ong ha ngi ba ka long kaba ïap ban ber ki kam. Te ki nga ong, ki kam jingriewblei. Mano ma ba ai ngi kine ki kam jingriewblei? Mano ba ai ngi? U Blei. Pule tang barim, iba U Blei u ai ki hukum ba 30 jait, ki hukum khamtam 10 hukum, kiwei kiwei ki hukum, ki hukum briew, hukum Blei. Kito baroh kin long bha leh miet, da ki don, ki leh ki briew ki da ka jingïeit, da ka dohnud, da ka jingriewblei. Kam jingriewblei. Kaba mut ki ban tei ïa ka jingim jong ki, ban tei ïa ka jingim mynsiem, ban tei ïa ki kam jingngeit jong ki. Blei u ai. Kaba ar, mano ba ai kine kam jingriewblei? Ka kynhun ba ngi don. Ong noh ki balang ba ngi don. Man la ki kynhun ki don la ki jong ki kam jingriewblei. Ban ïarap ïa ki paid ban im bha, ban im miet, ban nang ïajan sha U Blei, ban nang ïajan ha ka jing, ban nang heh ka jingheh, ka jingngeit, ban nang ïajan ruh bad ki para briew. Ki kynhun balang ki ai. Kaba lai ki briew. Para briew ba ngi ïa don. Ngi lah ban ai ki kam jingriewblei ha ki para briew ki jong ngi. Ki jingleh bha jong nga ha kawei ka bynta kaba ïarap ïa nga ban nang ngeit bha, ban nang ïeit kham bha ïa U Blei, ban nang kham ïeit ïa ki para briew. Nga lah ban ai ïa ka, ïa kita ki kam jingriewblei jong nga ha ki para briew. Kaba saw, ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki dei ban ai ïa ki kam jingriewblei ki khun ki kti jong ki. Naduh dang rit haduh dang san da heh. Kin ai sha ka ki kam jingriewblei jong ki. Nalor ba la ai, ba la ai U Blei, ba la ai ki kynhun balang, ba la ai ki briew, ki jong ki hap ai. Khun ka dei kam jingriewblei ba la ïoh na U Blei, ïoh na ka balang, ïoh na tai. Bad ka jingleh kaba nga leh, ba ngi leh sha ngi, kpa jong phi, ka kmie jong phi, kam jingriewblei. Kine kam jingriewblei kin tei ïa phi ha ka jingim jong phi. Te kine ma kata kam jingriewblei, kam babha nga ong, ïoh ïa kine kitu ki saw kynhun. Te kiei kine, kin ai ïa mo kine ki kam jingriewblei ïa ngi? Ki kam jingriewblei, nga kumba ong mynne, dei kam babha ba ngi leh ha ka jingïadei bad ka jingngeit, ha ka jingïadei bad kam mynsiem jong ngi. Te nyngkong, ki kam riewblei ba ngi leh ki pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Ki pynkhlaiñ. Ka jingngeit jong ngi ka tlot namar lehse ngim don ïa ki kam jingriewblei. Da ngi don ïa ki kam jingriewblei, ïa kaba ngan sa batai hadien, ka pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Kaba ar, ki kam jingriewblei kaba ngi don, kaba ngi la ïoh, kaba ngin sa ïoh, kaba ka ai ïa ngi, ki pynsngewthied shuh shuh ïa ka jingngeit ba ngi don. Pynsngewthied shuh shuh, ngi nang ngam jylliew ïa ka jingngeit ba ngi don. Rangbah kito ki jingleh jong ngi, ïa kaba u Jakob ong khlem ki kam. Nga ong ki kam, nga pynwan sa khyndiat, nga ong ki kam jingriewblei. Ki kam jingriewblei, da ka jingriewblei, da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingdon Blei, da ka jingdon briew, nga leh ïa ki, kita ki kam jingriewblei. Kata ki kyrshan ïa ka jingngeit jong ngi. Ba tlot ka jingngeit jong ngi, namar kata ka dei namar ba ngi duna kine ki kam jingriewblei ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Te kata ki kam jingriewblei ki pynjrhem ïa ka jingim jong ngi, jingim mynsiem jong ngi. Ki kam jingriewblei ki pynjrhem ïa ka jingngeit jong ngi. Don ki briew ba tlot ka jingim, jingim mynsiem, ba tlot ka jingngeit, da ki i ka jingjrhem kiwei, ki leit sha ki jingleh niam ba jrhem, jingleh niam ba kynja, jingleh niam ba riewblei, ki kam ba kynja mynsiem ba tei ki, ki ïoh nangto ki khlaiñ, ki pynjrhem, ki im biang ha ka jingim jong ki. Te namar kata, ki kam jingriewblei ki long ba donkam haduh katta katta, ba U Blei u ai, ba kynhun ka ai, ki briew ka ai, ban pynheh pynsan, ban pynkhie im biang, ban pynjrhem, ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi, bad ban nang pynjrhem ïa ka jingim jong ngi. Te namar kata ka long ba donkam haduh katta ba ngi don ïa kine ki kam jingriewblei ha ka jingim jong ngi ha man la ka sngi. Ka jingkylli jong ngi, balei mo ki briew ki duh ïa kine, ki duh ïa ka jingngeit? Balei ki briew ki duh ïa ka jingngeit, ki tlot ïa ka jingngeit? Namar duna ki kam jingriewblei. Mynshuwa ki ïoh ïa ka ba sdang, ha shiteng por ki sdang ban duh noh ïa ka. Duna kine. Kaba ar, duna ka jingim mynsiem, duna ka jingsngewthuh jingim mynsiem, bad duna kine ki jingleh ïa kam jingriewblei. Ki kam jingriewblei kaba nga leh ha la marwei, ki kam jingriewblei ba nga leh bad ka kynhun, ki kam jingriewblei kaba nga leh bad ki ba ha ïing ha sem jong nga. Lada ngi duna ïa kito, ka jingngeit jong ngi ka tlot, ki jingleh riewblei, ki kam riewblei jong ngi ki dang tlot, ki dang tlot na kawei ka por sha kawei ka por. Duna ki jinghikai ha kane ka juk Kaba ngi ïa bun kam haduh katta katta, ngi ïa klet noh ïa ki kam jingriewblei. Te halor kane ka nongrim, ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, lynnong ba 2:15 u ong, ba phi ïa bun kam eh, ïa bun kam tang ki kam ba kynja doh, ki kam ba kynja ka pyrthei. U Ïoannis u ong ba ma bha ka jingïeit ka pyrthei ka pynlong ïa phi ban ym ïoh ïa ka jingïeit jong U Blei, kan pynlong ïa phi ban ym ïeit ïa U Blei. Te namar kata kane ka jingbun kam jong ngi ha ki kam pyrthei ka pynlong ïa ngi, ka pynlong ïa ngi shisha ban tlot ka jingngeit, ban tlot ha ki kam jingriewblei. Pyrthei ba ki briew ki klet. Nga ong kumba nga ong mynta, ki la bun kam eh kine rong phong pyrthei, klet noh i kam ba kynja mynsiem, klet noh i kam ba riewblei, kam jingriewblei ba ki dei ban leh man la ka sngi ha ka jingim jong ki. Te namar kata ïa tlot ka jingduna jong ngi ha ka jingbuh jingkam jong ngi. Bad ka jingbym ju pyrkhat jong ngi ïa ka jingkordor ki kam jingriewblei, suki suki ngi duh. Ha kane ka juk kaba mynta ki kam jingriewblei ki la sdang ban duh. Suki suki ki sa duh. Ba duh ki kam jingriewblei, duh ka jingngeit ruh kam don shuh. Namar kumba nga ong mynne, ki kam jingriewblei ki kyrshan ïa ka jingngeit. Kam jingriewblei ki pynsyrhem ïa ka jingngeit. Kam jingriewblei ki kyrshan ïa ka jingngeit, ki pynsngewthied ïa ka jingngeit jong ngi. Te namar kata ngi i ha kane ka juk jong ngi, lada ngim sumar, i ba ki kam jingriewblei ki la duh. Te mynta lehse ngim pat sngewthuh kaei kata ki kam jingriewblei kaba nga ong mynta. Ha man ki niam, ha man ki kynhun, ki don la ki jong ki jingngeit, ki don ka jingngeit, ki don ruh ki kam jingriewblei ba kyrshan ïa ki. Te to ngin phai mynta, kiei mo kita ki kam ba riewblei ba ngi dei ban don, khnang ba ma ngi ngin skhem ka jingngeit jong ngi, ngin heh ka jingngeit jong ngi. Na ka bynta jong ngi, ka jingriewblei ïa ka Mass Bakhuid. Kaei kata ka jingriewblei ïa ka Mass Bakhuid? Ka jingwan tista sha ka Mass Bakhuid. Ka jingrakhe tista ka sngi U Trai, ka sngi U Trai, kumba la ong ha ka jutang barim ka Sabbath. Wat nym pep rakhe khuid ïa ka Sabbath. Kito ka jingleh tista, ka jingwan tista, ka jingshim bynta jong ngi ha ki kam jingleh niam jong ka Mass Bakhuid, ki dei ki kam jingriewblei kaba ngi ha la marwei bad kynhun hap don. Ha kane ka juk, namar ngi bun kam, lehse ngi la mynlien, ngi la mynlien, lehse ngim leh bha ïa ka naba sdang. Haba ngim leh bha ïa ka naba sdang, ngim leh shim bynta bha naba sdang, haba ngi dang sdang ban heh, haba ngi dang sdang ban rung sha ka jingngeit, kane ka sa ban pynjah ïa ngi suki suki, ngi duh ïa ka jingngeit. Ka jingshim bynta ha kaei? Ha ka Mass Bakhuid, ka dei ka kam riewblei ba kongsan tam ha ka balang Khristan jong ngi. Ka Mass ka dei ka jingpynmynta ïa ka jingshah shitom jingïap Jisu halor ka diengphna, bad Jisu don ryngkat bad ngi ha ka dur jong ka Eukharist Bakhuid. Ïa ka Eukharist Bakhuid. Te namar kata ka jingriewblei kaba kongsan tam, ba donkam tam ngi kum ki khun Khristan, ka dei ka jingshim bynta ha ka jingleh riewblei, ha ka jingshim bynta ha ka Mass Bakhuid. Ka ki aiñ balang jong ngi, ka aiñ balang ba nyngkong, ka nambar kaba nyngkong ka ong kumne: To shim bynta, to rakhe khuid ïa ki jing khuid, ïa ki sngi U Trai, to shim bynta ha ki Mass Bakhuid. Ka aiñ balang 1247 ka kren ha ngi kata ba ka kam ba riewblei jong ngi ha ki Khristan ka dei ka jingshim bynta ha ka jingïoh bynta ha ka Mass Bakhuid. Bad da kaba shim bynta to ngi ïoh ïa U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Ngi pule biang shisien na Gospel jong u Lukas lynnong 24, 13 haduh 35. Ynda U Jisu u la shah pynïap, synran ki arngut ba leit sha Emmaus, ki la dum ka jingmut jingpyrkhat, ki la sngewsih tip kan jia aïu ïa ki. Ha lynti U Jisu u wan. Te shuwa ban ïa khlad na mat ki, u ong, leit noh, ki khot em sah bad ngi, ba ka la miet sah bad ngi, ba nga kham shngaiñ ma ngi. Nangta u la shim, u shim bam, shim dih khuri, te kata ki, ai, Jisu don ryngkat bad ngi. Te leh kumno? Te ki sngewthuh ki, nangto ki ïohi, ba ki ong ngi la ïohi U Trai ha ka jingkdiah kpu. Ba dei kata ka jingïohi U Jisu ha ka jingkdiah kpu kaba ai bor, ai mynsiem ïa ki ban don ka jingriewblei ha ka Eukharist Bakhuid. Ka jingduwai ka Eukharist Bakhuid. Ka jingduwai ba khraw tam jong ki ka dei ka jingkñia ïa ka Eukharist Bakhuid. Jingkñia jong ka Mass ïa kaba ngi ïoh. Bad halor kane ka nongrim, ba ki Khristan ba nyngkong, ngi pule Kam ki Apostol lynnong 2, 42, 47, man la ka sngi ki don ka jingriewblei ïa ka Eukharist Bakhuid, ka jingkdiah kpu, man la ka sngi U Blei, ka jingburom ïa ka ktien U Blei, ka jingleh riewblei ïa ka ktien U Blei. Te kito ki dei ki kam jingriewblei ba ki Khristan ba nyngkong ki leh bad kane ka ïai bteng ha ka jingim jong ngi. Sa tlot ka pyrthei, Ha ka lynnong ka pyrthei, ha la ki jong ki jong ki ktien, ngi don ïa kane ka jingpynmynta ïa ka Eukharist bakhuid. Bad da kane ngi ïoh ïa ka Eukharist bakhuid. Bad da kane, ba man ka por ba ki lyngdoh pynlong ïa ka Eukharist bakhuid, ngi buh bad ïa ka Eukharist bakhuid hapoh kawei ka ïing rit kaba ngi khot tabernacle, bad kato ka ailad ïa ki briew jong ngi ban don kawei ka jingriewblei, ka kam jingriewblei ba leit jngoh ïa ka sakramen hapoh ïing mane. Ki ïing mane ba don ki lyngdoh, don barabor ka Eukharist. Ki paid ba sngewthuh ba don ka jingriewblei ïa ka Eukharist bakhuid, haba ki wan ban ïakynduh ïa ki lyngdoh shapoh parish, ki wan nyngkong ha ïing mane. Balei? Hangto don Jisu nalor ka jingwan jong ki ha ka sngi Trai. Jia ba kim lah ban wan ha ki sngi poh-ïa, ka Balang ka ong ruh ba man ka sngi, kumba leh kam, kumba leh Khristan ba nyngkong ka don ka Mass bakhuid, ki leit jngoh la kumno kumno. Ki ïaid lyngba shapoh parish, ki rung ban duwai, namar don hangto. Te kata ka jingleh jong ki ka dei ka jingleh riewblei ba khraw tam, ka jingriewblei ïa ka Eukharist bakhuid. Ka por kam shah ïa ngi ban kren bun. Te ka Balang ka hikai ïa ngi, ka dak ka shin ba ngi leh, ngi ai ka jingriewblei ba khraw tam, ki kam ba riewblei ba khraw tam jong ka Eukharist bakhuid. Ngi i shisien shisnem sa don ka procession Eukharist ha man ki parish bad ka diocese jong ngi. Te namar kata, ki kam jingriewblei ba nyngkong jong ngi kum ki Khristan ka dei kane, Khristan Katholik, ka dei ka jingriewblei ïa ka Eukharist bakhuid. Ba kane, lada ngim sumar bha, nga ong mynta mynne, nga la ban arsien sumar bha, lada ngim ïoh jinghikai, lada ngim hikai ki barit jong ngi, kane ka sdang duh suki suki. Bad phi i ka jingshim bynta ha ki Mass bakhuid sngi Trai ki briew khyndiat. Khyndiat ngut kiba wan, lada don ki slap, lada don slap, don ki nata ba khanglad ïa ki. Te namar kata, jingriewblei kaba nyngkong ka dei kane. Jingriewblei kaba ar, kaba ïarap ïa ngi ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi. Ka jingriewblei ïa ka dohnud bakhuid tam Jisu. Ka jingriewblei ïa ka dohnud bakhuid tam Jisu. Kane ka dei ka jingriewblei ba la ai da u Jisu. Ha u snem 1675, Jisu la paw, ngi ïa tip baroh, te kum ka jingpynkynmaw ha kato ka Sister Maria Alacoque. La ong Jisu ha ka, peit kane ka dohnud jong nga, ka dohnud jong nga ba dap da jingïeit ïa ka pyrthei, ka pyrthei pat de ka pynphai ïa nga da ka jingleh pop jong ka. La ker kane ka dohnud da ki shiah ba rhem ka ding. Ong peit kane ka rhem ka jingïeit ki briew, ki briew pynphai ïa nga da ka jingleh pop jong ki shiah. Te namar kata phi hap pynphriang ïa kane ka jingïeit jong ka dohnud. Ba ki briew kin ïeit ka dohnud jong nga, ngan ïeit ïa ki. Te namar kata ka jingriewblei ba kongsan ha ka Balang ka dei kane, ka jingriewblei ïa ka dohnud bakhuid tam Jisu. Ba ryngkat kata Jisu la ai da ka dur, pyni da ka dur. Ong kane ka dur jong ka dohnud jong nga, ka dur dohnud phi i, mynta man ki ïing ngi don. Ong buh ïeit kane ka dur ha ïing ha sem jong phi. Te kan tiew khet ïa kane ka dur, phin ïoh jingkyrkhu. Te itynnad ki ïing ki sem jong ngi, ki don ki dur ki riewkhuid, ki dur jong ka dohnud bakhuid tam Jisu. Kiba la kyrkhu, kiba la kyrkhu ïa ki, ki buh ïeit ïa ki. Ba pynkynmaw ïa ngi, kito ki dur, ki dei ki dur ba ngi ïeit ïa U Blei. Ngim bun, ngim mane blei thaw ïa ki, ngim mane ïa ki, ngi pynkynmaw ïa ngi ka jingdon ryngkat U Blei ïa ngi. Ba ngi kum ki briew ngi donkam ban ïohi, ngi kum ki briew ngi donkam ban ïohsngew, ngi kum ki briew ngi donkam ban ïa. Te kumba ar Jisu, lada dei, U Blei u pynpaw. U ong ka jingleh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam Jisu. Ba ryngkat kata u ong, to phi kyntiew khet ïa ka dohnud bakhuid tam jong nga ha ki ïing ki sem jong phi. Shuh shuh u ong, don ka jingriewblei ïa ki sngi Thohdieng ba nyngkong jong U Blei. U ïalap lyngba kane ka sister, ong ki briew ban leh bha man ka sngi Thohdieng ba nyngkong jong man u bnai, ba leh burom ïa kane 9 bnai lynter, kin ym khlad na ka pyrthei khlem da ïoh ïa ka sakramen Eukharist. Te namar kata, kato ka don ka jingriewblei ba la kwah da u Jisu hi. Ba dang shen ha ka por jong pat slem ka 931. Jisu la paw ha ka Sister Faustina ba long khuid. Jisu paw, u ong, nga dei U Blei ka jingisynei. Nga khot ïa phi ko Faustina ban long ka secretary jong ka jingisynei. Ngam dei U Blei ba pynhiar kput, ïathuh ïa ki briew. Ba pynpaw ïa ka, u ong, da kawei ka dur, u ong, draw kawei ka dur, pdiang kti kamon jong nga ba kyrkhu ïa ka pyrthei, da dohnud jong nga ki mih kito ki lad jingaiei, jingkyrkhu. Bad Jisu la ong, burom ïa kane, pynphriang ïa kane, bad phin ïoh jingkyrkhu. Jisu u ong, duwai kato ka pansngiat jingduwai, jingisynei jong U Blei. Kaba ngi shait duwai barabor ha ka por 3 baje bad ha kiwei kiwei ki por, shong ha ngi katkum jinglah por jong ngi. Te kaba bha eh u long, u ong ïa ngi ha ka por 3 baje. Te kito ki lad jingriewblei. Ba kane ka jingriewblei ka la phriang mynta kylleng kylleng, bun bah ki briew ki ïoh kam phylla. La sdang ha Poland, u Pope John Paul ba ar ba long riewkhuid mynta, u pynkhraw ïa kato ka sngi, ïa ka sngi ha kaba u la pynkyntang, u la pynphriang ïa ka jingriewblei, ïa ka jingisynei jong U Blei. Bad mynta ka la poi sha ki daiñ ki thaiñ ki jnat jong ngi, ngi i ka dur jingisynei U Jisu. Bad kiba leh riewblei da kata ka mynsiem jingdohnud, ki ïoh jingim, ki ïoh jingkyrkhu, ki ïoh jingkoit jingkhiah. Wat ha ka liang kam ba kan doh, ha ka kam doh. Jisu u hikai ruh jingkyntien, oh, Jesus, I trust in you. Jisu, nga shaniah ïa me. Peit, kine ki dei jingriewblei. Kine ngi leh kine ka pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha ka jingim jong ba man la ka sngi ka jong ngi. Skei ju, kaei dei ka jingriewblei kaba ngi don? Ka jingriewblei kaba ngi don ha ka balang, ka jingriewblei rosary bakhuid. Jingduwai rosary bakhuid. Ngi kynmaw sha u snem 1200. Sha u snem 1200. Ka Maria ka paw, Blei, ka Maria ka ai ha u Dominic de Guzman ban duwai rosary. Jingriewblei ha ka Maria lyngba u rosary ban jop ïa ki nongpynïapait niam ha kato ka por ha ri France, Albigenses, Albigenses ba la ïaleh pyrshah ïa ka niam. Te ka Maria ka ong, pynduwai lyngba u rosary, pynjop ïa kine ki nongleh pyrshah ïa ka niam. Bad kiwei kiwei ka por kam shah ïa ngi, ba kine ki dei ki jingriewblei ba ka balang ka hikai ïa ngi ha ka jingim ba riewblei, ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Pat shuh shuh ma ka jingriewblei kaba ngi don, kine ki dur ba nga ong mynne, ki statue ba ngi don. Ka balang kam mane blei thaw ïa ki, kam mane blei ïa ki, ka burom ïa ki. Da ka por jong Francis Assisi, da ka por jong u ba ngi ïoh ki statue, ki krip, ki jingoi. Ba kum ka dur dohnud bakhuid tam Jisu, Jisu hi u ai. Ka dur jingisynei jong U Blei, Jisu hi u ai, ka Ma Faustina bakhuid. Kine ki mut ba la mang da U Blei. Nga la ong mynne, ki kam jingriewblei, ki jingleh riewblei jong ngi, ki dei ki jingai jong U Blei ïa ngi ki briew, ban pynïajan ïa ngi bad U Blei, ban ïohi ïa U Blei lyngba kito. Nga ka kyrpad ïa phi, wat nym sngewthuh bakla ba nga ong ngin mane blei ïa ki, em. Ngin mane blei ïa ki. Dei ka jingïohi ïa ki, ka pynkynmaw ïa ki ka jingdon jong U Blei. U Blei u pynpaw ïa ngi ha ka rukom bapher bapher. Te namar kata, kine ki jingduwai rosary, ki jingduwai, ki jingburom ïa ka Maria, ki jingïaid procession jong ka Maria, ki jingriewblei ka Maria Theisotti, ki dei ki jingriewblei ba ka balang ka la sdang naduh ba sdang ba ka la bteng. Kaba jingma ka long kane, ngi ba long, namar ngim leh bha ïa ki, ngim ïoh jingmut ïa ki, ngim ïoh jingmyntoi na ki, ngi thait noh, ngi khein noh kine jingriewblei. Hynrei phi leh da ka jingriewblei, bun bah ki kam phylla, bun bah ki kam kumta, ki briew jong ka pyrthei ki ïoh jingim ha ka pyrthei. Da kaba ki pyndonkam ïa kine, ki lad jingïeng, ki lad kam, ki kam jingisynei, ki kam jingriewblei. Kaba bud, ki kam jingriewblei ba ka balang ka don, ka jingburom ïa ka ktien U Blei. Ka jingleh riewblei ïa ka ktien U Blei, ka Baibl. U Blei u ai ngi ka ktien jong u. Ka ktien ka long doh ba la shong sah bad ngi. Jisu la wan sha ka pyrthei lyngba ka ktien. Balang ka don ïa ka Baibl, ka kot bah. Ka jingriewblei ïa ka. Ka kot Baibl kam, ka Baibl kam dei kumba long kiwei ki kot, ka kot ka ktien jong U Blei. Nangta ngi ïohi ïa U Blei. Nangta ngi ïohsngew ïa U Blei. Ngi pule ïa ka da ka jingriewblei. Ïaleh burom ïa ka jingriewblei. Na kane ka daw ka balang ka hikai ngi ban kyntiew khet, enthronement ïa ka Baibl. Ban kyntiew khet ïa ka ha ïing, u ïeit ïa ka ha ïing. Ka jingma ka dei kane. Ngi buh ïa ka Baibl shu pynbuh pynitynnad ïa ki ïing. Kynja decorator. Kynja pynitynnad, ki tiar pynitynnad. Kam dei ban long kumta. Ngi la shna ka duwan ka dupat, ngi la buh bha buh miat ïa ka. Nangta pat de ngi pule ïa ka, ngi ïoh jinghikai na kato ka Baibl. Ym dei tang kata, ngi pynlong procession Baibl. Don ki jaka man u snem. Ngi sep sarong ngi pynlong man u snem Baibl procession. Ka long ka la ïarap ïa ki briew. Lada ngi don procession Eucharist, nga dei ban don Baibl procession. Khlem ka ktien ngim don Eucharist, khlem Eucharist ngim don ka ktien. Te namar kata kine ar tylli. Ka Eucharist bakhuid bad ka Baibl. Phi, jingkdiah kpu. Ha ka jingkdiah kpu, jingpynlong Mass ka nang doh barabor ka ktien. Hadien ka ktien sa wan ka jingpynkyntang ïa u kpu bad ka waiñ. Te namar kata, ka dak ba paw ka jingriewblei ba ka balang ka hikai ïa ngi, ka jingriewblei ïa ka ktien jong U Blei. Bad ha kane ka daw ka balang ka pynshlur ba baroh ki ïing ki sem ki don ïa ka ktien jong U Blei, da buh ïeit ïa ka, da pule ïa ka, da burom ïa ka, shna ka duwan ba kyrpang ïa ka. Bad da pynshlur ba ki shi ïing ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, leh riewblei ïa ka. Shi ïing ryngkat ha ka jingim jong nga marwei. Nalor ba nga leh bad ki dkhot jong ka ïing, nga marwei nga don ka jingriewblei bad ïa ka ktien U Blei, nga pule, nga puson, nga duwai halor ka ktien U Blei. Ka balang ka ai shuh shuh ïa ngi, balang ngam jylliew ïa ka jingtip ïa ka ktien U Blei. Ka ai kane ka juk ba mynta ka KBB, Kynhun Balang Barit. Ka kynhun katto katne ngut ki lum lang pule ka ktien U Blei, ki puson halor ka ktien U Blei, ki duwai halor ka ktien U Blei, bad ki ïa rai, ngin leh, hadien ba pule ka ktien U Blei, aïu ka ktien U Blei ka ai ïa ngi. Peit, Ka jingburom ïa ka ktien U Blei ha ka jingim ban man la ka sngi ka jong ngi. Kaei dei ka jingriewblei ba Balang ka ai, ki jingduwai lynti diengphna. Ha ka ïing maleng don 14 tylli ki jingduwai lynti diengphna. Kaei kitu ki jingduwai lynti diengphna? Ki dei ki jingduwai, ki dei jingpuson ïa ka jingim ïap Jisu. Jisu pynim ïa ka pyrthei da kaba shah shitom shah ïap. Naduh ka jaka na ïing Pilatus haduh ba tep Jisu, ki don kitu ki kyntien Blei na ka Baibl ba kren shaphang ka jingim ka jingïap Jisu. Te ba ngi leh riewblei ïa ka lynti diengphna, ïa duwai lynti diengphna, ngi leh riewblei ïa u Jisu ba shah shitom shah ïap na ka bynta jong ngi. Ka Balang ka leh ïa kane ha ki por aïom len, man la ka sngi to dei. Ha sha kam dei tang kumta, man la ka sngi, man la ka sngi. Te ba ngim lah ban leh kum ka kynhun. Marwei ngi lah ban leh duwai lynti diengphna ha la ïing, lane nga wan sha mynne, man la ka sngi. Mynshuwa ki leh man la ka sngi. Ha kynhun ban, kynhun duwai, kynhun retreat, ki leh man la ka sngi. Te ba ka jingbun kam jong ngi, ki klet noh ïa kine ki jingriewblei ba ka duh kaei kaba tlot ïa ka jingngeit jong ngi ha ka jingim man la ka sngi ka jong ngi. Kaei dei ka jingriewblei jong ngi? Sa katto katne tylli nga sa pynban dur shuh shuh kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por. Ka jingburom ïa ki riewkhuid. Ki riewkhuid. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe pyndon burom ïa ka sngi burom jong u Augustine Bakhuid. Uwei u samla ba leh bun ki pop, bym i don jingkyrmen shuh. Te ka jingduwai ka kmie jong u, ka la duwai da ki snem ïa u, bad da ka jingsngap jong u Jisu Khrist u kylla bha haduh ba long nongthoh kot theology, nonghikai theology ba khraw tam, na ka jinglong nongpop jong u sha ka jinglong bha. Te ka Balang ka rakhe baroh shi snem, man la ka sngi, ki don ki riewkhuid kiba la jied kyrpang U Blei, kiba la leh bha. Hapdeng ki jinglong jingbakla jong ki, ka la long ki riewkhuid, ka Balang ka pynkyntang riewkhuid. Ngi leh riewblei ïa ki. Ym leh ban shu burom ïa ki. Ym leh ban shu buh syntiew. Ngi duwai lyngba jingshai diem jong ki. Ngi mane ïa ki. Ngi duwai ïa ki dei shai. Ngi pynthup bud ïa jingim jong ki. Bun bah ki briew ka la bha ka la miat namar kiei? Namar ka jingïasaid jong kito ki riewkhuid. Ka Balang ka, ngi kum ki briew ngi donkam ki nuksa jong ki bei pat, ki briew kiba leh bha. Ha ka imlang sahlang jong ngi, ngi don bun ki briew kiba leh bha bha. Kito ki dei ki riewkhuid. Ki la pynthup bud ïa ki, hooid long riewkhuid, kam dei ha ka rukom ba sngewthuh ka Balang, ngi la pynkyntang ïa ki. Ka jingleh bha jong ki, kito ka long nuksa ïa ngi. Te kawei na ka jingriewblei ba ka Balang ka don ka jingriewblei ïa ki riewkhuid. Ban hikai ngi ruh ngi lah ban long riewkhuid. Paulus u la long u briew ba shun ïa ka Balang Khristan haba sdang, u kylla riewkhuid, long riewkhuid ba khraw tam, nongïalap ba khraw tam. Te kaba rakhe ka sngi burom jong Petrus, jong Paulus, kiwei kiwei kumba nga ong mynta, ngi leh ka jingriewblei, kito ki ïarap ïa ngi, ki nang pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi. Kumba ngeit ma ki, ngeit ma ngi ruh. Kawei ka jingriewblei, ka jingriewblei kaba la khlad noh. Ngi ïa klet ïa kane, kiba la khlad noh. Ho, ka Balang Khristan, ngi donkam Mass man la ka sngi, ar tylli ki jingduwai ka Balang, na ka bynta kiba im bad na ka bynta kiba ïap. Phi shim bynta ka Mass pynsngew ba ngi duwai ïa ngi kiba im, hapdeng jong ka Eukharist bakhuid, jingduwai Eukharist, long duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh. Balei burom ïa kito? Ma kito dei ki khun jong U Blei. Kito ki dei kiba la thaw U Blei, kito ki leit sha U Blei. Lehse kim pat poi sha U Blei, ngi duwai na ka bynta jong ki. Ngi don jingleh riewblei, duwai ba kyrpang na ka bynta jong ki, U Blei un ai ïa ki ka jingïathait bymjukut. Bad kito, ynda ki la poi sha U Blei, ki ïasaid kylla na ka bynta jong ngi. Ki kynmaw ha ka history ka jingim jong u Augustine Bakhuid, ha shuwa ban khlad ka kmie jong u khun, phi kynmaw ïa nga man la ka sngi ha ka jingtyrwa Mass jong phi. Leh riewblei ban duwai na ka bynta jong nga, nga sa duwai na ka bynta jong phi. Peit, ki dei ki riewkhuid, ki mynsiem ba la khlad noh, ki hap don mynsiem. Namar kata nga mut ban ong, ka jingburom ïa ki ba khlad noh ka pynïajan ïa ngi. Ki dei ki briew ki long ki nongpop, ki dei ki briew ki long ba riewkhuid, ki la kylla bha, kylla miat, kylla nuksa, ngi ruh ngi lah ban leh. Mynshuwa, ban ïarap ïa ka Balang ban don kane ka jingriewblei, ki shai tied baje mynmiet 7 baje. Ki shai tied baje. Baje ïap briew, ym dei ba ïap mano mano, ba pynkynmaw ïa ngi ban duwai na ka bynta kiba la khlad noh. Bun. Lehse mynta ngi la duh, bun ki bym tip ïa kane. Bym tip ïa kane. Ngi shu duwai tang haba ai Mass. Ym dei tang ha por ba ai Mass. La khuh snem jongno jongno. Man la ka sngi dei ban duwai. Ba ka jingduwai ki mynsiem ba la khlad noh, ki duwai na ka bynta jong ngi. Sngewtynnat, sngewkmen, ka Balang ka buh bnai ha u bnai November, 2 tarik November. Shu burom ba la khlad, pynitynnat ïa ki lum jingtep, kyrkhu ïa ki jaka tep jong ngi, balei? Don jingmut aïu kato? Ba kito ki mynsiem hangto kim long ba ki la ïap la dep, ym don ei shuh, la dep la tep. Em, ki don ka met jong ki ka la khyndew ka mynsiem ba U Blei, kito ki don ki mynsiem ba kordor tam bad ki duwai na ka bynta jong ngi. Te namar kata nga mut ban ong ka jingriewblei ïa ki man la ka sngi ha la marwei. Da ka balang ong 8 baje, namar 8 baje, ba ngi ki khun ba sngewthuh hapdeng ka jingïaid U Blei na bynta jong ki, i mei i pa ba ngi don ïeit eh, hap duwai na bynta ki khun ki kti jong ngi. Kawei ka jingïaid U Blei ka por kam sah nga kwah ban kren. Kawei ka jingburom ïa ka, kane ka daily practice of piety. Ka jingduwai ba man la ka sngi jong ngi. Ka jingïaid U Blei, ka jingduwai ba man la ka sngi. U Blei haba thaw ïa ki briew, u pynsep ha ngi ïa ka sap tieng burom ïa U Blei. Ka sap ïeit ïa U Blei. Ka sap sngewnguh ïa U Blei. Te halor kane ka nongrim ba u Sirak ha ka kitab ba nyngkong 14 u ong kumne, briew ki long kiba stad, kito kiba sheptieng ïa U Trai. Ka jingstad, ka jingstad, kito na ka jingtieng burom ïa U Trai. Te ka jingïaid U Blei, ka jingduwai ba ngi duwai man la ka sngi. Te pat haduh katno ki briew ki duwai man la ka sngi. Duwai kam mynta ba nga shim na kwah jingrwai ba ai ka balang. Kwah leit bneng. Duwai la ka dohnud, duwai la ka mynsiem. Shuwa ban thiah nga duwai, da nga thiah nga duwai, shuwa ban bam nga duwai, duwai step, duwai sngi, duwai miet, tyrwa ka sngi. Kita ki jing practice. Ki briew ba dang duwai, kita ki briew ba dang skhem ka jingngeit. Ki briew bym duwai shu la tlot ka jingngeit. Te halor kane ka daw ba nga mut ban ong, ka jingtlot ka jingngeit ka sdang shuwa na ka jingtlot ïa ki jingriewblei, ki kam jingriewblei jong ngi. Lada ki kam jingriewblei jong ngi ki long kiba tlot, ki kam aïu jong ngi, ka jingngeit jong ngi ka tlot. Phi kylli kine kiba tlot ka jingngeit, kam jingriewblei kim don shuh, kim poi shuh sha kine jingriewblei, kim leh shuh kita ong mynta kim nuksa, kim duwai step, duwai miet shuh, kim duwai rosary shuh. Te kato ka long kaba tlot ïa ka jingngeit jong ki. Sa kawei ka jingïaroh nga ba kut ïa ka, nga la pynkhreh kumba 20 tylli, 20 tylli ar tam ki jingriewblei ba ngi dei ban leh ka jingim jong ngi. Sa kawei ka jingriewblei ïa ka jingïatiplem. Mynsiem tip hok tip pop. Kumno ngi leh riewblei ïa ka? Ngi sngap ïa ka jingïathuh ka jingtiplem. Haba sdang ka sngi, haba kut ka sngi, shiteng sngi, mynmiet, nga kylli hato nga leh bha mynne, hato nga leh sniew mynne. Kato ka dei jingriewblei, ka jingsngap ïa ka jingïatiplem, conscience. He, ha kane ka juk, ngim ïa sngap shuh ïa ka jingïatiplem, ki briew ki jot. Namar ngim ïa sngap shuh ïa ka, kin ong ba long suda, ban leh pop long suda. Em, kam long. Ka don ka sap tip pop tip hok kaba U Blei u ai ha ngi, ha ka dohnud jong ngi. Ngi hap don ka jingriewblei ïa kane ka mynsiem, ïatiplem. Ïatiplem. Sngap ïa ka, leh riewblei ïa ka, kan ïalam ïa ngi ban leh bha leh miat ha ka jingim jong ngi. Te kaba khatduh, tang shibun kiwei ngan pynkut ïa kane. Ka jingriewblei ïa ki angel. Ka Balang ka hikai ngi don Mikael, Archangel, Raphael, Gabriel. Shibun ha ka Baibl. Ngi pule ka Gospel jong Lukas, lynnong ba nyngkong, 23, angel Gabriel ba bna khubor ha ka Maria. Ba bna khubor ha ka Maria. Ha ka sngi ba kha U Jisu, angel ki rwai. Ki angel. Ki angel Mikael, Archangel. Te ka por ngan ym batai kito. Te ka Balang ka ong ba ha ngi ki briew U Blei u ai ki, don ki angel nongda jong ngi. Ki angel nongda jong ngi. Ka mut U Blei hi u phah ha kata ka rukom ban long ki nongda nongker jong ngi. Te kawei ka jingriewblei ïa ngi, shuwa ba ngi leit jingleit ngi duwai ha ki angel, ko angel U Blei ki nongda jong ngi. Kane ka jingriewblei lehse kam don shuh. Ngim hikai ki khun ki kti jong ngi duwai ki angel nongda. Ha ka leit ka wan jong ngi ba ngi leit suk poi suk, ba ngi lait na ka jingmynsaw jong ma. Jong ma, te ngi duwai, ngi burom ïa ki angel. To, kaei kaba nga kwah ban ong hangne, ko hynmen ko para, nga kwah ban hikai ha kane ka por nga ong. Ka jingtlot ki kam jingriewblei ka long ruh jingtlot ha ki kam jingngeit. Phi kylli shisha ki briew ba la tlot ka jingngeit, ba la ïehnoh ka jingngeit, kin ong ïa phi, nga la kylli uwei ar ngut, ka daw kane. Ngam poi shuh sha ki kam jingriewblei ba la buh da ka Balang, ba la hikai da i mei i pa, ba la hikai da U Blei ha ngi, kumba ong mynne ngi ïoh ïa ki na U Blei, na ka Balang, na ka kynhun, na ki briew, na lade. Ngi ai lade, ngi practice, ngi leh ïa ka, kim tlot ki kam jingriewblei, tlot ki ka, haba ïadei bad ka jingngeit, ka jingngeit. Te nga ai mynne ki daw, balei tlot ka jingngeit, balei tlot ki kam jingriewblei, nga la batai mynne. Te mynta kaba nga kwah ban pynkut ka dei kane. Donkam ban pyrkhie im biang ïa kine ki kam jingriewblei jong ngi. Ngi kiba la heh la san, hap ai pateng ïa ka ha ki barit jong ngi. Hap hikai ïa ki ban don kane ki kam jingriewblei naduh dang rit. Ki kam jingriewblei kumba nga la batai mynne. Ban mlien ban duwai na step ba ki thiah, mlien ban duwai shuwa ban bam, mlien ban duwai ynda la thiah, mlien ban duwai song. Kito ki dei ki kam jingriewblei. Ki kam jingriewblei ban mlien ïa ki ban poi, ban leit tista sha ki ïing mynne, ban tista ban shim bynta ha ki kam sakramen, ban shim bynta ha ki kam ba ka Balang ka khot ïa ngi. Hap Hap don, ngi donkam ban pyrkhie im biang ïa ki ha ka jingim markylliang jong ngi. Ngi dei ban kyndit thiah na ka jingpjah na kine ki kam jingriewblei. Khristan tu. He, ki briew leh aïu kito. Em. Ki leh aïu, ki leh shibun mynne nga la ong, ki kyrshan, ki pynshah, ki sngewthuh, ki kyrshan jingim siem jong ngi, ka jingngeit jong ngi. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Rom, ka lynnong ba 4, u Paulus u ong, u Abraham u la man hok namar ka jingngeit. Tang ka jingngeit u Abraham um shym la leh, um shym leh tang ka jingngeit, la leh bad ki kam. Man hok ka jingngeit, u pa jong ka jingngeit, te ba ryngkat ryngkat ka jingngeit jong u, ki kam babha, kam jingriewblei kaba u leh, ba u leh. Ma ngi, ki riewkhuid baroh kiba ngi, ba burom kum ki riewkhuid, ki riewkhraw ba ngi burom kum ki riewkhraw ba ong dei ki, dei ki briew bakhraw ka balang. Ki dei ki kam ba ki leh, ki kam jingriewblei. Ka Mother Teresa kaba ngi don, ka riewkhuid ba ha ka por jong ngi. Ka la leh bun kito ki kam, namar ki kam ba kynjat doh, ki ïarap ïa ki baduk basuk, shalyndet kito kiei ki kam riewblei ba ka leh. Kam riewblei ba ka leh, ki jingduwai jong ka, ki jingpynshitom jong ka, kito ki kam ba nga la ong, kam jong nga la jer mynne kumba 10 tylli, ki kam jingriewblei. Kito ki long ki lad, nang don shuh shuh kiwei kiwei, ïa kaba lada ngim don por ban batai. Kito ki long ki lad, ïa ka ban leh bha, ba ka la leh bha. Ka long ka riewkhuid. Naduh na pyrthei ki la khot, ki don ba khot ka riewkhuid. Kaba living saint, ka riewkhuid kaba khraw, ba leh bha, ba mynta hi ruh ka la leh bha haduh katta, lyngba ka seng ba ka leh balei, namar ka pyndonkam ïa kine ki lad, ki kam leh jingisynei. Ki kam, sorry, kam jingisynei, mar ki kam jingleh riewblei ha ka jingim jong ka. Te namar kata, ngi ki kmie ki kpa hap hikai ki khun jong ngi. Ki wan sha pyrthei ryngkat ka niam ka rukom. Dei shu wan tu wan long briew, kut ta ka kam ba kynja doh, kut ta ka jingnang jingstad, kut ta ka jingïohspah ïohphew, ki kam mynsiem kam don. Kynmaw ba khadduh, ngi don ar tylli ki jingdon. Kam mynsiem, kam doh. Ar tylli ki kam, ba ki dei ban tei shitom. Tei shitom te kam ba kynja doh, tei shitom te kam ba kynja mynsiem. Ba ka jingtei shitom te kam ba kynja mynsiem, ka jingshim bynta, ka ïoh bynta ha ki kam jingriewblei, ba la buh da U Blei, ba la buh da ka kynhun, ba la buh da no no, lane ki jingleh jong ngi. Te man u briew, iwei pa iwei na ngi, ngi hap, la lor kito ba la ai da ka kynhun, ba ai da U Blei. Ngi hap don ha ki kam jingriewblei ha la marwei. My personal devotion, practices of piety. Kito ki dei ki dak jingriewblei. Jingriewblei. Mynne nga ong shaphang ka jingpuson, puson ma miet ba kut, nga la leh aïu mynne, kam bha aïu nga la leh mynne. Lane nga leh, nga duwai hi. Kut duwai siat jong nga, duwai Blei, ha nga shong hapoh kali, leh jingleh nga duwai. Kito baroh, kito na ka, nga namar kata nga bym ong, nga pynkhie im biang ïa ki, namar ki ïarap ïa ngi ban pynskhem ka jingngeit jong ngi. Te para bangeit, nga pynkut namar kata, nga pynkut ïa ka. Kaei kaba nga kwah ban ong, shi kyntien hangne. Ngi donkam ïa ki kam jingriewblei ha ka jingim jong ngi. Ka jingngeit khlem kine kam long. Ki kam riewblei khlem ka jingngeit ym long. Te namar kata ka jingngeit ryngkat bad ki kam jingriewblei, kam donkam. Ki long shi bynta, ngim lah ban pynïakhlad ïa ki. Phi ong phi don ka jingngeit, phi bym don kine ki kam jingriewblei, phim ngeit re, ngam ngeit re. Hap don kine. Hap don. Ki jingduwai jong nga, ki jingim jong nga, jingleh kito. Lyngba kito, ïoh jingngeit pura, bad lyngba kito, i por sha U Blei. U Blei ba u ai ngi ban don ki niam, ki niam ha pher pher ka pyrthei. U Trai u ai kine ruh, ki kam jingriewblei ba ngi leh. La um ai ma u, la don ba ong bym ai ma u, ka kynhun hi ki ai. Ngi hap leh kumne, hap leh kumtai, pynang syrhem ha ka jingngeit jong. Te namar kata, nga duwai Blei ha kane ka step, ba ngin ïa ïoh jingsngewthuh khyndiat ïa ka jingdonkam, ka jingdonkam ban don ïa ki kam jingriewblei. Ki jingtlot da ki kam jingriewblei, tlot da ka jingngeit. Te namar kata to ngin duwai ba ngin pynskhem, ngin pynsyrhem, ba ki im biang ïa ki kam jingriewblei ba la ïoh, ba te nang wad lad shuh shuh, ba nang don shuh shuh kam jingriewblei, ba kita ki pynpura ïa ka jingim briew jong ngi. To Blei, Blei jong ka jingïeit u kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga, te ngin duwai ha kane ka step. Shihajar nguid me Blei Trai Kynrad, me phah ïa ngi sha kane ka pyrthei ryngkat ka niam ka rukom. Bad ha ka niam ka rukom me ai ïa ka jingngeit. Ngi ïohsngew mynta ba ka jingngeit khlem ki kam kam long, ka long kaba ïap, ong Jakob bakhuid. Bad nga ong khlem ki kam jingriewblei, ki kam babha bamiat ba leh da ka jingïeit Blei, jingïeit briew, da ka dohnud, da ka mynsiem, kita ki dei ki kam jingriewblei. Kam long, te namar kata nga kyrpad me Blei kyrkhu kyrdoh ïa kiba sngap baroh ha kane ka por. Ba ka jingim jong ngi ka long kan ïaid ryngkat ryngkat bad ki kam jingriewblei, bad ki kam ba ïadei bad ka jingngeit. Ba ka jingngeit jong ngi kan ïaid ryngkat ryngkat bad kine, ai kine ki kam jingriewblei jong ngi, ki kyrshan, ki pynkhlaiñ, ki pynsyrhem, ki pynsngewthuh ïa ka jingngeit jong ngi. Blei Trai Kynrad kyrkhu ïa baroh ba sngap ïa kane ka jinghikai niam, kyrkhu ïa nga kumjuh. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. ba long ba nyngkong jong mynta, barabor, junom la junom, amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.